Hagen egi ukerish Bakhuid tong in Dubai nagabinda ba Ostend Karwanya pernah pernah gijing shito. Di Dubai ru nagabinda Star Bright Kongsit ba iba shitam jur. Dubai nagabinda Fidarlin Karkongor ban penerengyu. Dubai nagabinda Gilbert Karshiing nagabinda ban Lait Mawkhlam. Dubai nagabinda HRRC ba kensai kriem ban Lait-ïa kajing pang jishita Nomor Lait-ïa Salpua. Lait-ïa Salpua. Kohimen kopara to ngin sangu yau jisu nagabinda kanega step nginam vandra hau ya bahar ke jingtumu shimet jongi ya ke kinna padang dang pinkre nagabinda ka annual exam jongi ni duairu nagabinda ki bapangi bashitam kam karpang in duai nagabinda is sister anima iban sapinde mai ya ke jing smai rinium jongi menda kasngi pau jisu in karko kardo ya paro ki jingtumu ke jingang nu jongi ni duairu nagabinda paru ke sister jonki ki parabach ki bapindi mai ke leng jaka bagi niyo ke jingai ke jingarku ha kerteng upa baru kon baru mensi yang Bakhuid amen ke jinga e jongo trai jongi u Jesus Christ bad ke jingi jongo Palei lem bad ke jinga sulak jongo mensi yang Bakhuid kindon rengka bat pi barom Himen kopara tong in sangech por ban pan map nagabinda ki lait kilechoni ki jimpule minta kasngi ki kedahu yangi bangi de ben lomba husiar ban ngei ban shania tele telan ya jisu kaktinu bale ka pen gan mau yangi ngide ban don ka jinge halor ke baro ka bau jisu lele nagabinda jongi ben plait ingi na ki pop daga bat ngei daga ba shania ya ka taga por jumu jisu tong in duai Jisu ngilang ginam pop Palei ngidon kam ya jing yarap jame haman leka ke mat haga perkat ka perdain jongi haga jing sngo jongi haga kran gi kana jongi haga jing kwa jongi ngilepop sangech por ban prang ya jing kuit halo jongi halo kamen siam jongi halo ka jimur jimbarka jongi Kotrai Jisu ngilang ginam pop map yangi sait kut yangi dagas namba kardor ga jame nga plan au menumpo paro padi hapi ko himen ko para banganale pop shibun e dake jimparkat dake tin dake kam dake jingle klet dake jingle palat changa dake jingle palat changa dake jingle palat bakrao e changa Namar kata ngakarpadi kamaria Bakhuid kabayai sa katay soti yaki angel ba kiri kuid badi api ko himen ko para benduai nagabinda changa how try Palei changi u Palei badan bor baro ni sune yangi padandala mapi ki pop changi unyalam yangi shaga jingim bam jikut amen
to ngin niya duwai. Iduwai na gabenda ka jing dumu shimet. Kau jisun pensle yang ibaro daga jing start ka jing tip. Pat ka jing a kabangidon kamban im ya ka jing im ka Bakhuid. Iduwai ro na gabenda isa stranima. Ben sapinde mai ka jing smai jungi mendagasni. Koblei mei uba peniait beit ya kie baro bado ba senshar halor ki pait bendri baro to kami ya kane ka kon jame sister anima kabakwa ban pendimai ya ka jingtarwa jonka ya lade hame ba to ai ba nagasni shagasni kanang la ban yaso kamjan shaga jingma ya jonga balang but kan nang IT shushu yalade nagabinda ka jimba jonga jongi parabriyu da ukris utrai jongi ukun jame uba imbada basen shar badme haga jingelang kawe jongamin siem Bakhuid uble junam la junam amen. Kajing pulih na kasithi jong Paulus Bakhuid syaki Kristan harum. Ko para menta ya kahok jong blay lapan pau syabar jong kaan. Wat la kaan bat kinong yatuk lupa kiyeng sakhi yaka. Kata kahok jong blay kabawan lang ba kajinget ha Jesus Kris. Na kabenta baro kibanget na ba omdan kanu kajing yapher. Namar baro kibriw kilale pop bat kidon kam ya kaburam jong ublay. Lapan man hok yaki da kajing ai jong u kum kajin ai sngopa da kajing siuspa kaba hau Kris Jisu yau ba ublay ulapan long kum kajing penyesuk da kasnam jong u ya kaba en priang da kajinget kani kalalong ban pen pau ya kahok jong ublay. Namar ba ha ka jing yaisha jing blay jong u ulamap yaki pop kiba menchua. Kalong ban pen shisha ha kani kapor pamenta ba uhi ulong ubahok bat ba upen manhok ya uta ubanget ha ujisu. Te kajia ayu ya kajingkop sarong jong ngi. La kentat no yaka da kanu kaan jong kikam da kaan jong kajinget ken naba ngibat ba ya ubriu lapan man hok da kajinget shabar na kajing rakhe ya kaan ne hatu ublay tang jong kiju hatu ublay jong ki gentle ru haot ken ujong ki gentle ru naba uday ujo ublay bat pen man hok yaki balo ot share halor kanong rim jong kajinget jongki bat yaki Bakhuid ot share da kajinget jongki kaktian jong try Raspa sapusang. Raspa sapusang. Praise
Palei siêu Palei chân đại Utrai undon rengkat bat pim. Kajing puli nak gospel Bakhuid kat kumulukas. Utrai ula kordit ia pi namar pitte ia ki mort jingtep jongki nongya tulupa ya ke ba ki pate men jampi kila penia. Kumda pilong ki saki bat pi menjur ia ki jingle jongki pate men jampi. Naba kila peniap ia ki but pi pat pitte ia ki mort jingtep jongki naganega daw ro baga jing start ublay kala ong ngan pa haki ia ki nongya tulupa bat ki apostol ia ki katto kat nungud naki ken peniap bat kin ban bain bakunda ia ga snam jongki nongya tulupa barro ya ka ba pen Palei nadu kaba seng ya kaparte yan sa pan jingkain na kane kapate nadu gasnam u abel hadu gasnam u sakaria ya uba la penyam hapadenga duwan bat ka jaka kenta hoit kain nga ong happy ba yan sa pan jingkain na kane kapate kordit ya pi ki stadain namar pila shimno ya u shabi jonga jingstad pi yaladei pim treben rung but pi kanglat yakitu ki badang ya rung kadba ujisu udang mi no nagataga jaka ki stadain but ki pairisi kilastang ban wodong tenge ya u but ban penshrai ya u ban kran shapang bun ki eke da ka bariam buit artat ya u ban kam daw ya u haka e kaba un kran ka gospel jong utrai ko himmen ko para bayir ha utrai Jesus Christ ngios no shapanga jing krador jonga jinget kabangidon bat ka jinget kabade ben trekam ha ka jingem changi kajinget ha uble kajinget ha ujisu ubala penman hok iangi da kajing shashi tomjum kabangi krancha panga jinget hoit ngilong kristan ban nginget ha ujisu kaya kaba pelong iangi kata kajinget kadeben Palei lud iangi na baro ki popjon na marbale ya kajing shashi tomjum ujisu kalong ban Palei lud iangi na ka pop but ladangi ong ngilong kristan but ngidon jinget but ngim light luit na kapop ne ngim treban kala kabamud kata ka jing dawa kristan kamdon jing mushu haga jingim jang na marngi shushukor ya uble ladang ngilong kristan bashisha kata ka jinget kristan kadeben Palei lud yangi na baro ki jingte jingkum na ka jingte na ka jing snio naki daw ba penjot yangi naki pop ba penmelin yangi banle ki kam babun jait ki basiniu na oro kita ki jinglong ide ban light luit lada ka jinge kristan kam shimla yarap yangi ban light luit naki pop jangi naka jimmelin basiniu jangi naka jinglong basiniu jangi kam don jimushu ban long kristan ni ong nge henre ngimdon satya yaka jinge ka Palei luit yangi kajinget hangne kala kabamud jinget hau Chris jinget kabamud kajingidu Chris kajinget kabamud jingongu ikris yau Chris kajinget kabamud kajingyad lendi badu Chris baro kane ka kendup habangiyo nginget kamindoi ba ong ngashunget kam don jingmuchu kata ka kendin lada ka jingim ukris kam don hapojoni dena kata ka daw ujisu kran ha ka gospel minta kas ngilong kordit ya pigi stadai kordit ya pigi parisi
Pite mod nagabinda ki nungya tulupa ya keba ki patemen jombi ki penia. Padu Jisu wang hang ne ka jingtumu jongki bante iya ki mod nagabinda ki prophet kalong ban omde ban penkrau ye ki prophet bala syayap henre ban penkrau ye ginongi penia. Kane kadeke jimut ka bau Jisu wan rahangi. Ki parisi ki start ain ki te ye ki mod nagabinda ki prophet haba ki bru ki peit ki iaro ye ki ong peit ki snolem ye ki prophet bala syapenia henre ke jingtumu shalinda jongki omde ban snolem bat burom ye ki prophet henre ban burom ye ki nompenia kane kalong ke jinglong arsap ngi ong bun sin ngi le bun gi kam nadu min step hadu janmit ngi le bun gi kam ban ngi ong hana ngi le ki kam baro nakabinda ukris hang do kadon ke jing arsa lese kimi ki pa ki ong nga traishitam na adu min step hadu janmit nakabinda ki kod kadon jing arsa hang do namar bale kim shimla traishitam nakabinda ki kod kila traishitam nakabinda yanade lese ki ong namar bale ngalong kristan ngale kumne kadon jing arsa hang do Wat ya ke jinge kristan jongiru kalang nagabinda ke jimbandoi shime. Lese ngadon kam banyo eye te ngalong kristan. Ngaleit mas ngakwa banyo eye. Ngaleit duai ngakwa banyo eye. Kata ka mut wat ya kata ka jinge kabangi ong omde namar ngidon jinge du kris henre ngakwa banyo eye. Yo eye kabamud kalong lese ya ke jingdon kam jongane ka perte kabamenda lada ya ke jimmane jongi kam shimla yarap yangi banpan ya ke baro kaba kinja baneng kam don jingmuchu ya ka jingduai jongi naga takada Jisu ulas no dom ya ke ni kibriu Jisu long kumno kadu kadwai pi bat iya ushabi jonga jingstat pi ki babat ya wo shabi jonga jingstat pimju aila dia ki we ban play ya ka bane kaba mot kaya ka ushabi jonga jingstat shabi jonga jingstat kaba mot ya ka jingtip jongi ne ki start ain shapanga jingto Bakhuid shapanga jingim badoble shapanga jingeit henre kaka jaka ban yalam ye ki bru haka jaka ban plira di ki bru ban snautu kaya ka jingdawa jongo ble maki pat ki kangla di ki bru kim shimla yola ban snautu kaya ka ba uble ubu ulamang nakabenda jongi minda ni baro gi don jing start bat pi ki mi ki pa pi ki na baro pi bat ya us shabi jonga jing start ni ki kristan baro ni bat ya us shabi jonga jing start bat ladang ibat ucabi jonga jing start but ngim ai jing tip but jingi kai ya ki wai ladang ngim keren bahasa pangu Jisu ladang ngim imba ya ka jingim kristan kata ka mod ngidon ha ka jima ngidon shabi jonga jing start ka ba mod ngidon jing tip sa pangu Jisu ngidon jing tip sa pangu jinglai jonga Jisu ngiron jingtip kumno Jisu lawan ha ke jingim jongi ngiron jingtip sapanga jingade jongu Jisu badu balai ngiron ke jingtip sapanga baneng ngiron ke jingtip kumno ngide ban imha henre wad ha din pat ngistang ban im ha ke jingim jonga pop ban ngi pinjot ye kiwe ngi pensniu ye kiwe ngi kransniu sapang jongi we ngi talk ngi lorni ngi bitar ban ngi le ye ki kam sniu baro ngi ki babat ya ushabi jonga jing start ngi le ben ye kiwe nagaventa kataga kam en sa shabisha so to baro mangi ngi don shabi jonga jing start ngi tip kumna bade ben im kumne ngi de ben im khoi kumno ngi de ben kiana ka pop ngi tip ya ki ni ki kam ka bangi mut ban le kalong ka basiniu henre wat hadin bangi don ushabi jonga jing start ni ai beteng ban le ki kam siniu kata ka mut kadon ka jimpen rem na kata ka Jisu ang khod di tipi ta ka ba mut ngim ya like na ka jimpen rem la da ngim ben trai kam bha ya ka jing tip bat ka jing start ublai ha ka jingim jongi tengi ha ben pen ba shu man kasngi ngim la ban no ngam tip ngi barong itip Jisin bangi long kristan itip Tena kata Jisu bishar kumne Ukraine kumne
tongin duai bau Jisu unam pen statue yangi bangin ngop ha ka jing kordit pen ban ngilong ki kon ki bayalam ye ki veiru sha ka jing edu Jisu bangilong guru nuksa baba ye ki be habangi le school habangi don ha ka jakatre habangi yakendo ki parlo habangi don khayim baro ken mau ngidon ushabi jong ka jing start larangin bin trai kamba ka ap yang ya ka jing pen re Jisu be yit karku kardo yangi pen slay yangi wat namsha yangi ban ki brio ba arsap bag num pelong yangi ki brio bala sha pen rem wat hadin bangi don ka jingit bad ka jing tip name karku yangi pen slay yangi pen gantang yangi en yaro ya utrai Jesu Christ tongin pla ya ka jingit ka jangi ba utrai nang karku kardo yangi nganget hau Palei upa wadon hor baro unong tao ka baning bad ka kendo wad hau Jesu Christ kun ba marwe jung utrai jangi yau bela puna men sim Bakhuid yau bela kana ka Maria teisoti bela shale ben ka popon Dios Pilatus la sana apna yau la yap la tep yau la yasha ki baya aga Sngi ka balait na mi patne ki baya wala kiyo siya bening usang siya kamon Palei upa wadon hor baro nang da man pa kan bishar ikibayim bakibaya ngangin ho men siem Bakhuid haga balang kya tulik Bakhuid haga jinga sulok kirikoid haga jimap ikipop haga jimi pat ka dog haga jingim bam jikut amen Lait-ïa Bakhuid. Lait-ïa Bakhuid. Mendangin duai jar katai sister ipendimai daga jing smai jungi In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Almighty God, deeply desirous of becoming a most pleasing holocaust to the Eucharistic Jesus, who offered himself as a sacrificial victim for the redemption of mankind, I, Sister Animater Samara, profess to you my vows of obedience, chastity, and poverty in the Adoration Congregation, according to its constitution for 1 year, in the presence of Sister Betty, the delegate of Mother Catherine, the Provincial Superior. Loving Father, bless me, unworthy as I am, to be your adorer on this earth in truth and spirit. Holy Mother and Venerable Founder, pray for me that I may serve the Church, observing faithfully these vows, and be enabled to praise the Heavenly Father with all the saints in the kingdom of heaven. Dear sister, by the authority given to me, I accept your vows on behalf of the Adoration Congregation in the name of the Church. May the Eucharistic Lord bless you and give you the grace to remain faithful to your vows. to ya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga ba jompi kallang ka ba priang kun hau Palei upa badon bor barom to dura dem chimia rekti jompi na bala chiro ka buram ka training chungu ka chimen doi ni bade baram chungu paro kawai tapet da ka bas bun ko trai halo
kini ki jing terwa jongi pai jome ya ki ba kini ki himen ki para jongi ki bu lang rengkat barga jing terwa kinia bala pendimai jongka jingkuit soti ka jingduk bar ka jingkongu ta penkala ya kini ki jingai ki batang shipor shaga sacrament jongka bam chikut pat ta penyade bat ka dur jongu kun jame ya ki tonur jong ki to ki bawanra ya kanega jing terwa dau kris utrai jongim Amen. utrai undon rengka bat pim Rengkat bat pir. token tiu ya la ki donur Initially shall try. kongin ya aingu ya utrai ublay jongim Kasham hok bat kadei. dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadei jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame kotrai kopa bakhuid koblei badon bor bat bam jikut lemba utrai jongi jesu kris namar kumba usindiu baklam tobria balasei na utid ba jongatei zoti ula kot yaki bakhuid kadonur ki balakarko badula hikai dagarukam im jongu ya ka jinkor dor ba palat liam jonga jinkuit soti ula jid barabor ban baskem ya ka ta ka ba pinsngaba yame bat da ka ba kongu hadu ka jingia nagabinda jongi ula tarwa mons ngaba yalade hame kom ka jinginia ba janai bat ba ibi ula IT kentang shaga jing shakri ba kampura ya ka buram jame ya ki to ki ba ino lut ya ki ba kinja parte nagabinda jame badula kular bakin yo ya ka spa ba habane but kumda lembat ki angel ba ki record baro ngirwai ya ka jingwai ya ro yame kadba ngi pen bana kalem sangem nagabinda ka jimbens le jong men siam Bakhuid halo jong vei pai vei halo bahar ki jing tu mo jong inang duai nagabinda sister anima teres marak bala pendimai ka jing smai jong iduai ro nagabinda baro ki parabat jong berang smai pendimai hakilanka convent jong iduai ro nagabinda ka ri Israel bat Palestine iduai nagabinda baro ki bappa ki bashitam iduai nagabinda ki kina baro padan ron hapaleng ki jimben krai nagabinda ki exam jong itu wahyu nagabinda baro ki kon samla bat ki kina pin kare nagabinda ka sacrament chimpens kan bat communion dashisha melong bakhuid kotrai katamei jonga jinkoi baro namar ka tangi karpadya me to pen koi pen kandang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba pha ye umen siam jame kum ka umje halo junkie bakin kalalang yangi kamet bagasnam jongutrai jongi o Jesu Christ hakapor baladino yavu badala ka motsnobha ula pediang yaga jing shashito ula shimya upu badaka waingu yame ula kedia yavu badala ai halage sindran u om to shimba to bam nakane pi barro yamar kane kalonga medjanga ya ka benaiti naka benda jumpi Hakaju keru kamendala le abam ulashim yaka kuri badaka baingu biang yame ulayaka halage sendran u om to shimba to dina kane pi barro
Namar kane kalonga kuri janga snam janga jutang batimai bad bam jikut. Ya kaban en penmi naga benda ajampi ba naga benda ki babun. Naga benda ka jing maap iki pop. Tale ya kane ban kan mau yanga. Ko snam bakardor jango Kristo pen koid yangi. Pen koid ya men siem hadim pen koid. Pen koid pen kia ki bapangi bashitam. Yada yangi na ubamen. Kajimaya John Kajinge Mangi bom yune uku Bani di matani kakuri Kipenna kajing yap jong mi kutrai Tanhadu Namar kata ngi ke pen menta ya ke jingia par ke jimi pa jangu ngi tarwa hame ko tra yo pu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngira ai nguai dem namar melanyu yangi ke babit banya hakama jame bar ban chakriya me da ka bas ngeverit ngi kar padia me bangi ke bayo binda hakamet bar gasnam ukris ngin long ke bela penyat le kawe da umen siyam bakhuid to kan mau ko tra ya ka balang jame kabala priang hasatala ka partei but penjana ya ka ha ka jingi rengkat bado Francis upa Bakhuid jangi ubilbad marwe no bishop jangi but bahar ki lindo but kiriniam to kan mau lemro ya ki himen ki parashin rang but kinde ki bela yoti anda ka bakrmen ya ki jimmi pat but ya baro ki bela klat no ha ka jingi sne jame to pdiang ya ki sha ka jing shai ka kama jame to isne ngi baro ngi kar pad ya me barengkat bar ka maria teiso di Bakhuid ka kami jongo bele u joso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid ku Francis disease Bakhuid but baru ki recoid ki bela pens ngaba ya me pateng la pateng ngilong ki babit men ya bin dalem ha ki jingim bam jikut but bangini ro but pendon borom ya me da u kon jam me u Jesu Christ Dawu lembadu badhawu kallang hame uble uppa badon bor hake jingelang kawe jungu men sim Bakhuid barok buram bad ka jingyaro junom la junom Kohimen koperato ngin duwai nakabinda ki jing dumushi meshi me jangi baro ngi duwai na binda sistanima ni duwai na binda kesenge CBS ni duwairu na binda baharo ki bapangi beshitam but kamdame ni duwairu na binda gari Israel bad Palestine kopa jangim bahabeni kalong Bakhuid ka peng jame kanwan ka ni ma jame kalong ka mon jame ha ka kenda ka bahabeni to ai ni binda ka jimbang jangi ka bahalaga sngi padamam yangi reng khang jangi kumbangi rungi map ya ka beles niu yangi badwadilam yangi shaga jimpan shoy Rei terlait yangi naka basiniu. Toplait yangi ngi kerpat ko trai naka jing suniu barra. Haga jing spoon jamme, tai jing suk jing saing haga sngi jangi. Kramba daga jingera ka jing isne jamme. Ngi lait baro bo naka pop, ban ngi niyo jingya da naka jing jinjar barra. Kadbangi dangap kemilindi ya ka jingermen Bakhuid. Bat ka jingwan pa jungunong penim jangi. O Jesu Christ. Namar kachume kalong kahima, kachume kabog kaburong, chinam la chinam. Kotrai Jesu Christ, may bala ong haki apostol jame, ka jingsuk nga hi happy, ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pay tiki pop jangi, Henry yaga jingay janga balang jame, bad haga jings bon jame, to ai haka yaga jingsuk, bad ka jingetele kawe katkum gamon jame, mame uba im, bad basensya, junom la junom, ka jingsuk kotrai, kandon, barabor, renka, bad pim, tap daga jingay do Christ, tongin yay markelia. Oh
Hakami ukon lambron jong blai. Hakami ubakit na ka pop jong ka parte. Sukito ke bela kwacha ka jing kawai jong ukon lambron. Kamet bergas nam jong ukris kendri shakchi. mengi roya mengi maneya me namar ka jimbar sar mit siyam chomeyangi ballong ki bas fiar ballong ki bas shanya tale talanya me ballong ki ba kongo ya me ballong ki ba yar ringkat bat me gisnongo ya me ko jisu naga binda ka jingai ya ka met bagas nam chome agane ke yukerish Bakhuid but gisno dap met siyam namar mera wan ha pojongi ban pentengen yangi ban pennim yangi ban pen koi ban khia yangi ai borengi vai pai vai agane kerle mat karko ya kar Israel but Palestine
Karkoya ka partay baroka way. Karkoya ki bapangi bashitam. Karkoya ki kinam. Karkoya ki riniam baroka way. Boring in Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. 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 Hallelujah. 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 Jesus, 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 I boring in Jesus, I boring in Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. To ngin nia duai. Habang ilabam lasip yagi sakrament bakenja beneng gotrai ngi karpadrit ba ia kanega shakri jame Sister Anima kaba dakata kat kata ka jingshania ha ka jinga e na beneng kalapende mai ia ka jings mai rai kod janga en pen kalain yaka daga boru kris baden care en da yaka da ka jinga da jungumen siam Bakhuid da ukris utrai jangim Amen. utrai undon rengka batpim Ringkat batu. play badon bor baron karkoy uppa barukon badomen siam Bakhuid Amen. yalay suk ban pan bana yaka kubar babha jang utrai da ka jingim ka jompim Isnomu ya Palei. Arspa niya pusat. Arspa niya pusat.